This is Storyteller London. Timan tanga kwa bani tu khana pen kut no ya ka khana shapang ukun pongka ti mla ban pen kut mentang sengi nri menta ka tayo hi ngan pen kut no la da ka dei la shai ne la shi sengi ti ngan peteng menta ya ka jingi tu khana shapang ukun pongka ti hadin bo ukun pongka ulawan berwan ra ya ka paruk siar pat maria poi ka ying sa basa jungki pat kata ka dei haying jong ka teman jokowi ka teman ti kini armut ki kun siem kila kani no word ya kani ka paruk siar kenang ba kin yo beli ra okpa kenang ba kin yo kanam bat ka jingiro na okpa jongki tang mari kini siat bagi labu no bat ha kata kapur kila te no yo ni kun pongka kiting yo bau ni kun pongka uli ra kini ka siar syaupa badai kata kami hi hak bau sim jong kata ki hima hak caka bagi samiat maki upen belayar bau on pen syong kurim no ya ka kun jong u da ka ban ya jit da ka cing pen ya thong lai shai ka sngi ter ter ti kini ki armut ki kun sim kila kwa bha ban le chakata ka jing thong bat kata ka jing thong ka dei ka jing ya pen mare kulai pat la da unu urang samla la da dei ubana bar hima la ni na po hima u bala ban job ya ka thong yauta on pen ya syong kurim no bat ka kun jong sim ti kini ka armut ki kun sim kila dik dik bha nagamta ban yo lek mare thong la shai na mar makiru ki de ki khun ki badap babiang ki babet babiang ki babhabriu bat makiru ki don ki kulai ki baklan ondar mi kata ka step bat hadin bo ni khun pongka ula de penset bam penset di ki bat hadin bo la de ai bam ai di ki bat ula kila te no biang yo nda kila te u kila ong ya kani ka temen pin pe bahai u khnang ba unam lai ti maki pat ki lek do sha ki jing thong Unda poi hata kamadan juga jingya mare ya ka sengi ka kong kalong ban pen mare ya kamadan ka jengai bet ka he bha hang tala don ki rang samla bhabriu jong keleng ki bana bar hima bat kumju ru na po hima ndalas dang ya jing mare bat la siat suloi dam nagam taban pen mare ikulai ha kata ka po ka jing pen ya mare ka bala leko hi pum la tedam thui kamadan berkot ban pen mare pat yaka kun siem ko bob habriu lapan yang hangte khamat berkilatan dau telai klang ba pen kut yaka jingmare onda gila poi hasiteng madan hasiteng jong ka jingmare uni kun pongka ula ong yaka ni ketemen ong me i subhasi pelat yanga ngaru ngakwa ban le ya mare thong ong em lada philai pan ngan pelat ya pi sibet kin sawan gitu ki kun siem bat kin samayanga ong em te su pelat yanga tang sipang bat ngan chulek wurut bat shua bakin poi maki ngan wanno ti sim ye ngani ke pisah sim ni pisah ye pi top plat nga ha kata ka pot ini temen ru ila plat uyan kun pongka tang mari plat ula sai biang yang yu trong jong ka kulai ka bayong sai sien nga kerpat biang ba pin so ha ban wan xiao yanga nagamta ban lek ya mari thong ha kata ka por hi kani ka kulai bayong kala poi pat kalawan ra yu sisut karyam ko bayong ka ba itnat bha ha kata ka por ujat uki holor kulai pat ka jing mare thong kala palat ya ka siteng bar kala jan poi atat ha ka jaka ka ban pen kut ha andala poi ha ka madan bat shwa bakin poi kita kin nong mare thong pat ba la rista dang don sawe samla dir por pat kilu i bat kila lengo ya ka jing step jung to kulai ka ba parat ya kale hang taki pajba kile risato samla dir por mar blek yang tan mar bau slempan wan di ha kata kapor shwa bokta kita ki pajba bokta kun sim un poi hatolai la poi ngkong de pun kun pongka tang maria poi mau crosswood yo telai u klem sange bat ulek phai biang sayeng bat ulek chate biang teman barokot kia lengo we itu wat usim lani ka kun sim ru kila lengo dei we itu henry uklem syak ban pajikadur te barokot kila risa ba udai u samla dir por u balai job mentar si henry kadang don saat li kiraung ki haban yele te kini ki armut ki kun sim kili phai sayeng da ka jing diau nda la poi hieng te kani kami ye ka ong te kumno khun phielong ka ni mi ye udon nu samla briu tip uwan nadin du reu tau ka jing spit chung u hadu ba ni klem la le ani benda yo ngi tu kulai ting tam i to mele ti la shai kinsa ya le biang kai la mi biang gas ni bersai bat ka jing ya mere ka dei
ban mare yaki lum bat pen hiar yaki them kacaka ka ban jingai ba bat ha ka bakut hi kila te biang dau tulai na ka banta bat pen kut ya kecing mare bat ka kun si mi la shna ka jaka pen yang la de keren san jong ka hantai ha bakut jong tulai to man step kile ya kre ba ya to kun pongka dang step kila law no tulai ban pha shet jing shet yaki mandal dep shet kila bam ladi kila kre la krum kila le stai bat kila ki ho kulai te kila ong ya kataka mi ni le no bat kataka mi ko ong to sale ba ma kun ta hot to dale tian dala chan sedang ka jing le sedang par kila penying lan yi kulai par khot hau ju lan ban pen mare ka ju ko tau no penyat ya ka jing mare ulok kawang de ko sloi tan sasun hakata por leko pom kamadan ya ka jing yi mare joki kabalai shirkaisha ka jing yi kun ban ka jing yi kni ban yo ya ka kun sim ndala poi marsteng jong jing mare uni kun pong kau la antat tik bagata kila poi marsteng ong biang ya kani ka mei pelat sianga bangan lek ya mare thong biang wai de pisah tu te ka ong ban mi tang ba wan kloi ku menin mo o te menin ban ngaklet kali kum no em le lim i ngarem klem la sibet kamut shwa ban wan maki pila de wan lem kum ta te ngala sha trei mangahang ki kun sim le lim i ngarwan ba tang mari pelat mi ulah sei yau nyu trong jong kulai basau haka kerteng jong kulai beneng basau ngadon kam yi pham tak ski ban ya mare thong bani kini kun sim haka juga por pinyo snow ka jing sawa ka beneng jing tiet perthat pat jing pliu lo na beneng pat ka poi ka kulai sao ka poi ka dam krup pat ka ai ka riam jong u da ka riam sau ba shisut haka ta ka por maria phong yi ti jan kiu jat ya kulai kani kulai beneng ru wush ke herbe ka jingi mare anta kala jan poi sak bukut pat wei na ki kun sim ulah tam kam buan iki wei dak bal kududuk ulah mare bha ka jingi kun man yo kun sim kam dei ka bakai henry shwa bakin poi ka don stang wei ulum ban poi sak ta ka bakut badon ka kun sim lawan pebiang lapoi biang kun pongka bat ki briu layu i belat dam ka jing speed jung to kulai kalau penlenggok nganya kinong pej hangta kilari sabiang giong lawan biang yak toto lapoi biang so samla dirpor kecim penher jong ukulai kibri kim lapan ui kariam jong u kubi tenat hakariam sao bat kulai besao ti shwa ba kita ki kejing ya thong kan kut pan poi da wen kun siem hakata kapor uni kun pongka ula simpas biang wush ujam yu telai pat wush ulet pai biang bar khoi kileri sa lanjok usam la dirpor wat ka kun siem kalakwa ban yu i kedur jugu henry syam yu i namar uklam pen idur ira lalengo ngan hang tau kun siem ula dambat blitar wang wei tu bajab bar khoi hangta kilai lengo wei bajab henry kim lap yu us im la lengo ula pha wat jing tip manu tu bajab henry don batip manu ti kun bakatang maria poi katamen kala te biang u ka kli te kumnu kun mene piwan mi ye nga klem long kam mi rem nga shadindu ngalong ba te ka long kata kami te kumnu kun mene ka jing ya mare kumnu manu bajab pila ong klem la mi hajing shala di ban la mangi tang ba wan wi som la dir por tang mariwan mu ulam u ringim tip ngai klem yu i okay fine la mi la thia ki klem nang yo thia shu boro shimit ki perkat nomor kas ki kut le sai ban le yakni yaka kun si dalam mi step tang step ki le khidang dum o ki la ya sai kumut sai kamat bha ban ki la ya le freak bang ka kas ki bagi la ong yu kun pongka ban shet jana koloi ndala de shet ki de bam de di kra ke riam style bat ki la ki holor kulai bat ki la le vot ndala poi hamadan hak bala danda ki kulai sudah ki rang samla ki ba bhabriu bar khoj ki ski final ki lan ki thei bhabriu ki nong kan hoi na ruot ki ba bun pat ka kun siem kala yeng hang tei hang bakut jong telai ban yeng blashna da kransan ban pej ya ki tu norma thong khnang ba uban job un khum lei neng kong ya ka kun siem hang ta la don ka kun siem ka ma dei ban usiem ndala poi hamadan bala pening lan ya ki rang samla bar khoj namar ban ya shwa iwe ban ya yo to lai ndala ya buon ki la hap no astang steng don ki batang stang ki la hap don ki ba la poi la jan poi ki hap no henry kun pongkau la antat thek ka por ba bia sibet ula suthu ba kibri ula jan kut artat hangta
ong biang ye kena kim ye me ye pelat biang yang abang le ha kata kepor uni kun pongka ula sei unyu trong jong kulai le bad ong ha ka kerteng jong kulai beneng bali ngadon kam ye pham ta nakam ta kanjing ye mare thong kul siem tang maria ong kata bad kani kulai le kadai kas iem jong ki kulai bad ha ga jong kepor kawan kata ka kulai bali bad kadem krup hakmat jong kun pongka bad ong ka ko kenrat medon kam yang Sim kani kesut kawan rak dakat sut le bela pendat taki maulenai badda ka kser kariam jongu ha kata kapor uni kun pongkau ong yano syaga jingi thong par khoi ki paj ba ang ta ki lai risa ki ong ba la jan job ki lai risa ber kan thei besang ha kata kapor wan kun pongka do kulai beneng balasyu her na beneng ha kulai bali bat kariam jongu bela pernai di maulenai hang ta kani ka kulai beneng kalabut yo telai hadu bakut pat uni kun siem ula hap no spo tang maria lait nang ta ka jing yeri sa jong panma pan peju kun pongka hakariam kembali walau long baduk henry usiem kemahadai bat ka kun siem kila wan sajan ban kublai yo kun pongka hang ta kini ki kun siem kila le phai no da ka jing diau siem ndala poi sayin jong ketemen kisu siem no ka proksian pat wot kila alang no yo kulai ru khnang bo kun pongka yo su ban le chu siem la penlong ka jing ketiu kurim yu kun pongka haka buram nama de usiem u kraw usiem u bahe jo kata hima pat la penlong ka jing khwai ba ka kraw pat hangta uni usiem ula it no sendon ya ka khet u ba un sensyar ya kata hima kum taw ni kun pongka ula le chaw ru ya ka kemi naga banta ban syong bat u haka yin pakidulan ka yin siem bat u kini ki kun pongka bat habaki la poi si yin siem bat kila ong ko pangi lawan rakyat ka porok siar hakata ka por ni siem ukumen bat la ai ka jing iro ka kraw yakini kun baki deisha ki kun ki bestat bat ki kun ki baklan ha ba la khot pen long ka jing khawai nam ta ka hima borokwe ban pendon borom yaki arngut ki kun siem andakan riu benai kala kut bat kas im kutimuni kala kitia tang mari kitia ka pet ya ka porok siar mdon chu kapek ya kaslakti kabala tho lada kani ke poroksiar ka deisha jong pha kas im kutimini sawan wat yanga syaka besep kasngi bat syaka bangen ubnai hangta kani kas im kutimini ka yang wut ka kre ya ki sipai ki swar nakam ta pandai wat ya ka poroksiar If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.